Ni dia subhai fi baro ki badan ne kapor hi mani pat kum juru ya fi ki bas ngap ikani ke Bible study ke ba session yo man penlong ke bangidang puli mentan ke gospel uyones ke lenong ke bakhat ar tong ni duai ku pa jingi babneng ni aingo ime ba mela play pat kala dingi ban beteng ni ke Bible study ban ni puli ke gospel uyones a try ban ni lapoi kumni sia kini ki benta ki ba lajan se kapor ka ba mi a try men sa IT le di ban sanafna na ka benta ki pop ki jongi try to isne ban kar khuingi habangi puli ka kten jomi baki ki ba i puli ngin snap kani kapor kin long ke jing ai boringi kin long ke jing em jongi kan rat bangi nyo jing pentamai bor naga bentag ban syakriya me ban ya yakni ka slakhndo try to snow gini ki jingkar pat ki jongi to the map iki pop kiringkang ki ba mesya mangiru na bangi pan ni gini hakakateng Jesus Christ amen. Tengi dengi puli ka gospel witness kalenong ka ba khatar nile pet kumno hakani ka tayo ka baladab bau try Jesu ukran sefang kajing jan jong kata kapor jong kajing yap kajing u habu ong menta ka mensim jonga ka khi khuslai ban nilai iru kumno bau pat ba bayang hajan jong u uyo sngowi ka sur ka bajibab yu try Jesu te dan giba perkhat bau deu angel don pat giba perkhat badai kajing riu uperthan te lalaki jong ki jing snow kutu kudu khot kaba arf khandai ko kumta ban utrai Jesu din kutu ong ha tu khot balai pho omna ga banta jonga la ja ga ni ka ktin reina ga banta jong phi menta ga long ga jingram jong ga ni ka perthai menta on shop no shabarius im jong ga ni ka perthai te hangni utrai Jesu ye tholu pau kran ye ka ban saja berkata kalau ngejing job jong u yo setan da ka bau IT la ka jong ngejing em ban pen em ki breu bat kumta ban kni no ya ki breu ki ba u setan u bat kum ki mrau ban kni no ya ki na ka kti ki jong setan ban ai ki ngejing em bom jukun te menta pat uong hagani ka benta ka ba life war ngate andala kentiu yang naka khandau ngan penwan ya ki breu baro haladi to kani ka bentang ile pet hadu kani ka tayo bladap tengin sia puri biang ya kani ka khot ka balai fuar hadien bolo ong menta galong ka jingrem jong kani ka perthai menta an shop no sebarius im jong kani ka perthai wangate andala kentiu yang naka khandau ngan penwan ya ki breu baro haladi te kamut yu kani ngilaya pulit teng mensua hakal nong kebasan hoi ang mut hakal nong kebalai kumno bo try Jesu wong bakadei ban kentiu ya u bad bak kibriu ki bapet su kinyo ikajing im bom jikut tenginya puli biang ketukal nong kebalai ketukot kebakhat san hagatuk por hi hadien gitu gijengkran ketukat ni batu Nikodemus sebolawan bani kendu yu menmiet te try su ai kenuksa ya kejingkan tiu ya tu besen hari klau do Moses ban penkhia ya gitu kipat ba kibala syapu gitu gisen hakitu gisen ding hari klau tu Moses ukentiu do sendronong halor uding te bat hang tu kat kibapet show tu sendronong bala kentiu do Moses kila yo ya kajing penkhia tong nyepet biang gani hoi kadai ka ba jerong gajing thu khana kabangi syam ke kitab Exodus
Kedekhat ke bakat sau ke lenong balai Yohanes kong kumbau Moses ru ula kentiu yau tau beseng hakari klau kum taru kadai ban kentiu yau khunu brio. Teu trai Jesu nado basdang ula yatu lupai kata ba mauru dai ban kentiu yau hagajuk kadur kuma kentiu Moses yau tau beseng hari klau. Belai bau Moses ula lek kumta namaru belai ula pa yau Moses hakapor bagi dangia ketu ke benta ketu ke tem hakabagi bun bha kitu kisen ding mong tu bat kan ki bala sya apo kitu ki besen kiyap tenri kitu pat ki bapet sya uniu besen ubau Moses ula kentiu hau ding kat ki bakhmi yu tu sen renong basna de renong mdai ubaim te kila yo jing pen khia Tekalong kumbo boleh tu lupa ya kejeng pendap rujung trai Jesu bagi beriu ke bala syapu dau besen boblong setan deka bi jong ke pop ke badan hu kenyap lemda kiyo ban pet syau khunu blai yau bala kentiu kumba kentiu yau tu sendernong la kentiu yu halor keding pna hulum kalberi bakat ki bapet su kenyo ya kajing penim te nang ta wong bau eu banget hau un jot su reunio kajing im bam jukut tengi ne bau bleu ju ai dagi nuksa yangi ki briu ki bala benlam kila benlong na kamariang bangin yo ye kajing sutu pat haka bakan jaman sim mo haka jo berkom ru trai Jesu la pelat jingi naka bi kajong usen ubolong sitan atau sentiment bala tho haka Bible te utrai Jesu haka ni gal nong bakhat ar bangi puli mentan dekat balai fuar upan kan mau miang kata kaju lau ong teng rei wong ngate andala kentiu yang naga khendau ngan penwan ni ki breu baro haladi te habu ong naga khendau ngi suthu ningkong la kentiu yu halor ke ding phna te ula dei ban sya e ke jingyap halor ke ding phna kata kala long ke jing sedang jong ke jing kentiu yu naga khendau te hadien kata pat hadien bola yap ula don laisngi hajing tam ula mi pan te kata pat kadai ka stage ka baar jong ka jing kentiu yu bola kiu sebeneng but no la kiu sebeneng la yalap ye ka kerteng ka ju but sibun ki breu ki langit hu te kani kadai kata ka bo mut hang ni ba ngan penwan ye ki breu baro haladi kamat kat kitu baro kat ki bangit hu ki bakwa man pet su kinwan bat kinyo ya kejing penim te ngi ba shwa juga ni tang khandiat por khandiat shwa juga ni bakila wan lupa kibriyo kila wan degi spa degi hajar ngut na keleng kari Israel ban wan pet ban yo iyo Jesu wat kitu ki gentle ru kitu ki Greek kila wan wat ki ngi kwa ban iyo Jesu kata kala sedang kata kejing penwan dia Gibril. Te hang ni ndala dep sanar pnayu trai Jesu ula kular ba kinwan baro Gibril. Kamat ki jet benrio jong ke perthai. Bat kata ka dia hadu mentangi i bakeleng ke perthai. Wat akhiri haka ba Gibril msim sya iki ban puli ke Bible nadu bagi dang khna. Kim jutip ke Bible. Kim yo lat ban sngap ke Bible. Lani ban puli ke Bible. Nrei sisen yo sngo sifang Jesu. Teng-teng bleu pen pau yo Jesu dagi jing pos niu dagi jing itu pau bat kiwan su kibri ki bom itu menoru ki bom pat jio puli ke Bible ndrei menta kiwan su Jesu dai kani ke jing itu lupa lani ke jing ong lupa ju bangan penwan ye kibri baro haladi tongin puli su dekat ke balai fulai pateter Ula ong ye kani te ba uda saham ye ka jingyap ka ba kumno baun sayap. Te kata kadai
ka jingmat ka ba mar hakmat hang ta kata ka jing kentiu ka mat ka jing kentiu halor uding phna ye u te ban sanar phna kom ta la kentiu ye u na ka khando haka por bagi sanar phna yu trai jisu ki bo ye ka ding phna ki bo ya ki khti jung u ki kajat jung u ka ding phna ki sa de ki prek dadap sa de ki prek ki sa penyeng ye tu ka ding phna ki sa thep ye ka haka khando ba kanyang ben kata ka de ka jing kentiu yu na ka khando mo to utau paj ba ule thu hu ngi le yo sngo na ka hukum bo tau khris u yesa ka bam jukun tikum no ba me mami he ba ong mami ka dei ba an kentiu yu khunu brio we yu khunu brio te gane ka wan ga jingkali ha ki ju namar balai ha ka jing tip jungki ka ba namar ba ki la sikim tip purai ka tinu blai ka ba khamlong paj ba ka kom tip jungki phang masaya kalong ba u ndawla wan un sanchar be chado bam jukut un sanchar ka bor ka jong blai te kum ta umde ban ye kando ye kanu kanu ka jing e unum ye kando ye ka jing plot unum ye kando ye ka jing sha job nong kum bagi perkhat hang ni bu trai su bu ong kentiu ye nga ka halor ka halor ka khando tu ka momot ba ude ban sha yap ki su tho e kata ba ha ban sha yap te ki kimla ban pediang ba tau ban wan ban sincha ri ki ju ba ude ban ye kando ye ka jing yap balai nomor ba ki kham yo sngo ya kata ka badebe phang ka jingjob jong masaya te hat hadu put ba ki yat la no ya ki to ki banta jong ka jing thu lupa ka tinu blai ba kran phang ka jing sha yap jong bal ba ka de u bon sha yap khnang bon yo ban plaj imi ki brio te ngi puli menta la de ka por Christmas ngi puli kitab Isaya kal nong ka bakhan ka hoy ka bakhandai kumno bo ka jing sanchar jong uta ubala jit ujong blai mo bon sanchar chadu bom jukut te ki perkhat kum ye kita ki jing tho mo hatong ye pet tu kal nong bakhandai ka de khot ban nyo thrai Isaya kitab Isaya kal nong banyo ko khot bakhandai hey kal nong bakhandai to khot banyo sorry te kajing roi kajing sincha jung bat kajing sup kan kut chu halor ka khat u debit bat halor ka hima jung ya ka ban penyeng ya ka bat ya ka ban krisyan ya ka da kajing pisar bat ka hok nado menta bat halakarta kajing sit ham utrai ki pat kan pendap ya kani tiki jiu ki kan mau bha kum ya kani kajing ni thu kat ba kimla ban kan mau pat di ki benta bi thu sifang kajing sha job lani kata kajing sha jung u ha ka bor jung ka pathai bo sha khnang na ka benta ban peni mingi Tungi pet tu ka reference ba in dia trairu gospel Lukas no maning kong de khot ba life ar life hulai ka bau angel u Gabriel u bawan thu e ka Mary bakan sakha u trai Jesu yu khon jong blai u khon jong ba khre tam e te lani ba am ka tu ka de nong ma nong tu kalau nong kembali kong, kani kampat day katu kajing, oh ikade tu betu ikam meri kade kalau nong banding kong dekat balai fulai, hang tu ngi kadang katu dekat ke bawang, but
sensyar halor ke yung Jacob halakarta bat ke hima jung uru ke ban kutsu hoi kade keto ke jing itu lupau angel ya ke Mary syafang ke jingkha ya utra Jesu te bat kawai niki kentien ki bo penan kam tu baka jing sensyar jung u lani ke hima jung u ke ban kutsu tiki jiu ki kminti ya kata bo tau banwan ko mesaya te unum sya job hanu tila do try Jesu ukran menta sifang bon sya ya kejing yap te kimla pediang ya kata takadau ki keli u kumno meme ong kum tamo tongin puli biang ketu jing keli jungki namar lang tung Yesu thu bakum ki brio haba ki perkhat ba yu tau ba dei ban sensyar ki perkhat bu dei ban long bodan bor kumno ba kaya pher pat na kejing kaplan jung blai ki ong kumno tu khat blai fly hegos life sau tau pai ba u yathu ngi ngele sngo ngi ngele sngo to na ko hukum bau tau Chris yesa se ka bom jukun tikum no ba ong mami kadai ba on kentiu yu khunu brio hi te ka ba ki ong tau utau Chris kumut utau Mesaya kan mo da gijiu ti ong Mesaya kani ka New Testament la thok ka bun da ka Greek ta ka daw ni da ka tin Chris te kai ka bo mi nang ta kalong ba kadan ka jinga prat to te utrai Jesu juba bet thek yaki kum kalong mo ndangi pej pan ak dukhat ka balai san on kum tau Jesu le thu haki sibet arbit kata ka jing sai ka dang don lembat phi tu ya kat ba phi ya don kata ka jing sai ba ka badum kan lap ya phi hai kan ya lap ya phi tingi ibu try Jesu ya fainya syu bat ki halor kata ka ba ya dei bat Mesaya to namar belai baki kim kan mau lan kim tip lan kim kwa ban yit ba ye ki jing thu lupa mo dan rei ka ktin belai ke thu sai bo Mesaya ha bo wan ude ban sya shwa ye ka jing penstom balai usya kumta ha bo de Mesaya kumno sya ha bo de utau ba job ubat khlan kadau kolong bu haban sya ban siu ka pop jung ki brio teu deu Isaya kalong basan fulai ubatho syai kata bu blei pha yu Isaya ban tho tenengi pet ye katu ka dkhot ka banyo haka kitab Isaya kalong basan fulai ka tho am tu laban ben yu pen ban ula penrit ye ladi bat sim la ang la ka sentur ken hai sim la ka sentur kum ikon lang berat balai alam se kajing penyap bat kum kajing kalang berat ke basngap jar khmat kino snyo jongka sisya sim la ang la ka sentur nang ta tu khat ke ba sifo penban utrai ulaman ban penluat yu ulapan khuslai yu aba men penlong ia kan mensim jung kajing aingo namar kapop unyo ilo sembai un penslam ya kisngi bat kamanu try kanroi hakakti jung to nang tangi pet shoot ki dekat besedin hau kitab saya genika ketuk dekat ke ba khaddo kedekat ke khadar namar kata nganyasam benta hu bat ki bakrau bat an ni bentai ke jinglute bat ke jingklan namar ula theno ila gaman sim hadu ke bayap la nyoru yu bat kinong rengkang penban ula ba iki pop jong ki babun
bat ulai sai na ka benta kinong rengkang mo kani ka syai ba kani ka dekhot ba yathu ni syai kadar ba la theno ya ka man sim ju hadu ka bayak mo tu try jisu IT la ka jong ka man sim hadu bun da yam balai na ka benta bun ba ya ka pop jong ki bubun mo ka tu ka ong hadin penban ulaba ya ki pop jong ki bubun mo but haka rukom perkhat jong ki kasiru nadu ka bak handai hi ki perkhat ya kata baun wan we na dwar ki blai uban ba ya ki pop ki jong khun ben riu bon penem yang ki brio mo teki hakata ka jing community ka nyam ka barim ki community yauta uban sawan dwar ki blai tenrei ude uni uju bo blai la pha na ka benta ki jat riu baro ukhon ju Jesus Christ ubala wan na dwar ki blai ban penem ya ki brio but ban penem ki ula theno ila ka jong ka men sim hadu ka jing yap hi kamat ula sya ba ki brio ki bapop kin penyap yu khanang bonyo ban penem yangi kinong pop ma u bahok tertikani kadai ka kawin ni benta jong ktin blai ka be tho syai bakadai yu bon sya ya ka jingyap mo rangi puli pat ka kitab u Daniel ru hangto ru ngisem biang ya ka bakum kata hakalenong ka ba khandai lani ka ba nyau ka wai ni kitu ki kenal ba Mandi ka ba nong khandai haka kita Daniel rangi puli bahagi ni gidi gitu syai bahai ki por wat ki por genja ngin petu ka dekhot ka bar fo lai hai ka bar san to tep namar kata batu sothu bana ka jing mino jong kata ka hukum ya ka ban penthmai bat ban tei ka Jerusalem ya uta ublasle uta usim kanlong nyau tayo ban riu puat tayo antai pat yaka bat kilenti snong bat ki kharai hakipor bajanjarkan te hadin kita gin riu puat tayo yau tau ubalasle on odno bat un yo eru kata kadai jing thu lupa sefang ke jing syayap jong trai Jesu ban sepenyap yu ong ni ubalas le ka keni ke kentien balas le kamot yu kadai kata ka baki ong de Hebrew Messiah mo lani u Chris kamot ubalas le te hani le thu sai bo udai ban syayap no but yo eru but kibriyo jong uta usiem uban wan kin pen jatno ya kata kanong ba bat ya kata ka jaga kentang bat kebakut jong u kanlong ka jingslei kanlong da ka jingslei te hadu kata te hadu kebakut ken kanlong kathma ke jing penjat Tirumta terter kening itu. Mo. Ti lada khenyi gini tayo kiba u yatho lupa u Daniel lada sim kaba sitayo lani sisngi kalong sisnam te kamot sitayo long newsnam ka hakata ka jing khen thek kala jana ro kani ka por ka batho u Daniel thek kala poi hakasngi kaba la sanar pna yu trai Jesu ketu ko bolo ong yau tau bolas le on no mo tikini kilong kijing thu lupa hoi haka kitab sam ru kadon ka sam ka ba arfuar kadon ka jing kran sifang ka jing sha jong trai Jesu
ketua dekat bahkan riau sambar fuar ni kedai ke kumba Ukraine prajisu kaya sri mo ang kumba Ukraine mo u hakapor ba ulasya pensitom bat ulasya sanarfna chua ban sanarfna ki kren ben ki leben yu tegay srim kani kedai ke jinsu lepas pangkatu naba ki briu ki laker sodong yanga ke jingeseng ki nong kamsniu ki laker kot yanga ki lasum ya kikti bat kislajat jonga tu kikti bat kislajat jonga uni kamut kejing saknar pna yu kipet bat kihmi pelau yanga kia bentai ki jan kup jonga pedeng jungki bat kia khalai no ya kejing phong jonga kita barok kila ja ha kejing saknar pna kejong prajisu pi ndre wat long jengai mami atrai ame kejing kersian jonga tupan keloi menyerap yanga tepelat jika mensiam jungan nak white lam ya keba ia jungan nak boru brio tupan em yanga nak sentur rusing sisa nak rengki senre melas ngau yanga tiki ni kedai ki jing nyetu lupas hangkum no bu trajisu usha pensitom hakapor suaban sanar pnayu ban hapor balasan alfnayu te hani ga gospel Yohanes kalenong ka ba khadar ni i kata bau trajisu pen kan mau biang bau dei ban sha ke jingyap bat kitu ki banget hu kire don kam ban pedang kata ban namar lada simlayam unum lahi ban penyo yaki ke jing penim de de jing sha jung halor ke ding phna baki yo ye kalat jong ke jing penim to tong nya pet sisu pat tu ki khot basidien ke jing kren pat jung menta bat kini gi jiu na hadian bekila kli mo kyong ngilay snow naka hukum bauto Chris uyasa sekabam jukut tikumno baong mami kadai bon kentiu yo khunu brio weu neu khunu brio andukum ta ujisu ulayatho aki sibit arbit kata kajing syai kadang don lambat phi but to ya kat ba phi sai ba tu ni ka tu ni dah tu ya kat ba phi don kata kajing syai bagabadum kan yo lap ya phi namaruta ubadaya hakabadum tip kan seulen kat ba phi don kata kajing syai to yang hakata kajing syai ba phi long ki khun kajing syai hangni utrai jisu ukran hagar kumka jing ainusa ba katu kila yo sengawi jing kai jung kila yo ye jing syai kalong kumba yo ye jing syai jung kasngi te habo ukran chfang jing syai ukran berbor uthau berbor ye kata ke badai ke jong kahok jong ke jing sisa jong ke an ke jong blai ke hukum ke jong blai kata ke bawanra ye ke jing em ki breu ke bawanra ye ke jing tai te kata ke bau ong ke basai ke badum ke dai baro ke bai la persya ye blai te wong pi kat ba phinang yo ye ke jing sai tu ya ye ke jing sai namar ha ke jing sisa apor bo udan hakatu ka jingelang jung ki breu ki yo e ka jing sa ju ui kai ki u le ki kamba ki i kata ka jing kata ka buram ka jung ublai ka ba pau ho bu le ki kamba u kran ki balong sha ka jing ai bor ka jing ai men sem ki breu ki long ka jing tai ki long ka jing penslor ka jing pensinganya ki but ki i bawat ki nong sensar kita ki ba don boru ki skor lani ki
ki don kata ke jing senrai na khamat ju lai stang gitu ki ba la penmat la ilde ki ba shun yu nomor bakim la sha bu kran ni ke jing sha dan ri ki pat ba ki song thu bu kran ni ke jing sha bar ki song thu ro ba ki tu ki nong yelam balai ki shun yu ke dai nomor bu kran ni ke jing sha ba ka khata ye ke jing tip lam jum ki tu try su ong long kumon ong no ong ngal dan bat phi ngala ye thu i phi ke jing sha phi yo ye ke jing sha na nga tu ya nya kata ke jing sha kat ba phi dang la ban yo ke jing sha kalong bong mo kat badang yo ke sngi te mo ngila hiam ban penan kam ya kapor kat badang yo ke sngi rada lop kamit myo ban pendap iki kam ki badan kam myo ban le kum taru umut ni wong sibit arbit kata ke jing sai kadang don nambat phi to ya kat ba phi don kata ke jing sai ba ka badum kan yo lop ye phi namar utau badaya nya ka badum tip seulet mo te habaya nya kata ke jing sai ka bo try jisu ula ai ngi kamut wong ni ka badum kanam la ban lap ngi hang ni ngi i ka wei ke jing kai ka ba khrau ma bah bang yele ban ya haki jing kai ki ju ban kongo yu ban buat yu kata ka badum kamat ka bamman ka ba syukur ka ba thok ka ba lamler ka bam hok ka bam sisa ka bam khut kata ka namla ban kenrup yangi teteng tengi mi am ki jingkli balai bagi breu ki ngat ha ka basniu balai bagi breu dan tengi ngat ha ki jingja ki ba sodei bagi ngat mo tengimla ban tip na nasla namar hateng ngateng haba ngi ki breu ngi jet ban ya ka badum ngi do ya ka to ka jing sai but haba kamdon ka jing sai hangi kabor jong ka perthai ka basniu ka yo ban sensaringi namar ba ngi jet ban ya ka badum the way bagi breu kila jet hi ban kongo ya ka badum usitan uyo ban le kat buman rekat bangi rang kwa banyak nya ke jing sai ka ba hikai ka ktien blai ka bo blai ukran hangi lembau man sim khut ka dan ka jing dai ni yo ban tip kai ka ba dai kai ka bom dai bat kumta ngila ban kier na kata ka basniu dan rei ki ba ya nya ka badum ong ni namar uta ubada ya nya ka badum tip ken seulet kadon kejing bom thikna kejing im habayat ha kabadum habayat kat kum kaman kejong setan kat kum kaman ka bakan jado kani sla khando bom tre banyat kat kum kijing kai ka ktenu blai kawanra ya kejing bom thikna ya kejing im namar hateng teng i perkhat ngiya ya kabadai phause ngi poi sebalat te wong new tradisu tip seulet Tekabadan kambah gini kentien buong tip seulet. Pi briu habau let sino tip kadan ka destination kadan ka origin usdang nang ta wangan let seta dan re do briu tip seulet tekamat tikanasu ke jingim ju. Tekani ka bayat ha ka jing sai kamat ka ba buat i jing kayu Jesus Christ ka ba kongo yu kaya rap kaya dayangi bangin la banlat na kajing sakma kat ba fiadon kata kajing sai to nang hai to yanget ha kata kajing sai ba finyo long ki khun kajing sai tang ni try su wai bit tang da kajing sai sudah mo nomor balai ulaju ong teng ye ki ba ulong ujing sai jong ka perthai ngau bulong jing sai jong ka perthai ti utau bang ubau nget hu num sakama ubaya badu num sakama mo teng ni ong biang kat ba phia don kata ka jing sai tu nget kata ka jing sai ba finyo long ki khun ka jing sai tela tip hi ya kita ki ba buat ya ki jing kai kten ublai ya kita ki banget utrai su ba kilong ki khun ki jing sai kani kadai kumbau try jisu keren kerpang ye gitu ki breu ki badan ka jinget hu ki bam simlet banye kendo yu da ka donut ka babishar yu kumbu bishar gitu ki lingdo ki farisi bat ki we ki balet ban sngap yu
hakajuk kapor kikeli jingkeli balai mo bau mesaya kajing thok ong bau mesaya umde bani kendo kajing yap te ndrei usyo no da kata namar le se tu kapor trajisu bagi tu ki ba larpan kan mau ki tu bangi puli na kitab Isaya na kitab Daniel le se ki 4 la ban kemlen tengah kan mau dang kini gisnam banga yo sngap nagi jingkran jong kini ki jiu ki bala long kristan ki ong bakadon kajing jelek ban buri ya ke kitab Isaya kelenong besan pulai kajing mani jong ki jiu jong kini kejuk umenta te kalau beteng nadu menung ngam tip ya kata tang ba kisah kiar ya kelenong besan pulai Isaya nemar bakadon kata kajing bomnget jong ki kata ke prejudice kepada lupa haki bau mesaya umla reban sya sitom umde reban yap kat bau Isaya ong bersai mo Daniel ong bedak bersai tiki kiar bah ban puli ya kelenong besan pulai Isaya kitu kinong ilam jong ki jong kaniam jiu hakini kisngi ko menta takadau baka bahai ki jiu bikin wan sekejinget try Jesu lemda kiyo ban puli ladi te hoi wada pedeng kita ki bukum kita ki irun ri menta bon bahagi jiu kila sotu bat kila ngen bau Jesu udah kunjung blai udah Mesaya dan ringi puli pat tu dekat bobot Jesu la krani gini iru badaba ula kanran no ula bori ila dia naki te kadon kadau blai bau lek kumta namar utip bagidan ru ki bathap yu ya kaban penyap yu ki farisi kila adab maham lupa te bad kidan kipor bingi try Jesu ukiar khnang ba kinam yo ban penyap yu syo ban dei kapor kwa ba ke kanya kat kum kapor ke jong blai benar dei kapor bun IT ladi un IT bet ha ka bapau bakin unsya bakin kam yu bakin penyap yu ten rain da kampat dei kapor ke jong blai ya da ka bakhamsian khnang kinum yo lat ban su penyap yu kum tu mo te kata ka dei jing thmu ju hang ni buong ula buri no yela di naki nrei ha ba ula le kata kidat khla khmat jong ki penban kim sim langet hu bon pendap ye kata ka jing ong jong Isaya no thu lupa ye ka ba ong atrai we balanget ye ka jing penbana jongi ban hanu la pen pau ye ka sang ti jong trai namar kata kim la ban nget na ba Isaya ul ong pan upen mat la iki khmat jongki bat upen luanya ka dono jongki bakin om yo dala ki khmat lemni sngo sempang dala ka dono ban kinyo kala ka bomut ban nganyo pen khia yaki ni ki ru Isaya ulong men baula yo ka borom jong bat baula kren sipang jong te ini bentangi bau Isaya no thulu paru ulai lupa ya ka borom ka jong Jesu Abraham rulai ka sngi ke jong try Jesu ke buram jong namar try Jesu ong Abraham lada ulai ka ni bat ul songkemen kadan koi pat ke benta te hangi pan Yohanes pen Isai bau Isaya utho kini ki namar ulai ka buram ke jong try Jesu como prophet ulai lupa ya kini ki ban suggestion te hoi hakapor jong te kadang sa ko news pa snem kat banja kan ni kajing sya jong try Jesu te katu ko ba ong pat ba la penluanya ka donut jong ki bakinom yo lagi khmat lam ni sempang ka donut kalong kajing kran ka ba ngiyo sngo hakiwi ki bentaru ktino blai try Jesu ru ong sisit kadau kalong nomor ba habaki brio ki jit ban kentan ya ka jing sisa kamat kenangat sisu ha ka jing syukur kinang matla sisu ya kata kebabhaya ki kinanget sisu ya kata kebasniu ya kata kebanlong kedau jong ka jing penjot iki
Tengi ini ba kajing rai jongki brio kami na kajing jet jongki. Wei bakila jet ya kano ka rai jongki ka penmi ya ka result pat ka bakumno mo te lada kila jet ban pediang ya ki eik bo blai ukran mo try jisu kata kinang sai sisu kinang sto sisu nel lagi jet ban kentan kata nang luan sisu nang duna sisu kata ka bor ban sutu ban pediang yu te kata saja takada try jisu on sisin ba kita kibam dan kaktian boleh ki wat ya badan run simno mo tenri ki badan pan na isu khambon te kaset long be kumta te kalong kum ki sab jungi ru kumju habangi idon kasam ngi penan kam ginang yo sisu ban penroi lani ki talun bong ko parsi telada ngisu i kumto ngim lai e kamat katu kan do no ai no ya ka siki wei pat takadau kaktin ublai kadai ka wei ni kita ki bantah ki bangidan kam ban jai ban nyai penroi ha jing jungi ban nyai puli ban nyai nang suthu kaktin ublai bat kata kanang multiply ha jing jungi re wei bangila kiare kaktin ublai ngila sedang ban lasting tagamot wat katu ka bala don lupa hangi mensuaru katu rukan sejakno itu beliau kerku yang pulih nak tin buku je. Tuanya dua. Kokpa jengi bhabneng ni dap dek jeng aingu eme, tak ketin ke jong me. Hikai ini kenrat ini bentai ki bangindang pulih pat nang ni sekhmat ki ketien khamtam ki bau trai su lakran ban hikai ini ki patba bangin la ban suthu ye ki jingjeliu jongki baratrai bangin yo ye ka jingpen thamai nginang yo ban roi nginang yo ban san hakaman sim jongi trai sisa mela ai ngi bangin san ka renyeng mela aingi bingin san ka bor perkhan mela aingi bingin san ki wiki benta jong ka jingim retry la da kaman sem jongi kamla ban san kaman toy isnei kerkhui ka tin jome bukan nang trei pok donut ka jongi bangin nang san na try ban long ki bajanai ko meme kwa ingi try hadu kata ka sngihi ka bo try jisu an sawan pat ban syauno ya kita barok ki bangit bat ki basyanya ho try to sngu gini ki jingkat pat ki jongi ni pan ni gini baro teng try but nong pen mbe jongi u Jesus Christ amen to ini penuai po ni kapat ni syam plat ni to ka barkhawana to ab kajing ba jumle kpa nam kajing jing ble khon la pan slap shab masim khoi kini lagi ston san kap ni kum ka balang ni mad habaro balang kalang slap per thai man ta sho tabam skuru amen